Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshibinta ban Rakhe ka National Voters Day ka Ophis jong Subdivisional Patharkhmah Civil Subdivision. Haka jinga trailang ringkat ba ka Ophis jong karib hoi Deputy Commissioner minta ka sngi ka Pynlong da ka Jingïakop Mareh thong ni ka National Voters Day run ka Pynlong ha Patharkhmah. Ukongsan haka ni ka sngi ude uba MB Tongper ubade Subdivisional Officer ka Patharkhmah Civil Subdivision ya ka balasa khiru ya ka jinga shimbinta shitrhem da ki khun samla jong ka dongkat hal haka ni ka Jingïakop Mareh. Hakini ke Jingïakop la phia haki lai benta ka bekin thop ya ki bedangret ki bla kham rang ba ber kumju ru ya ki bla he karta na ka benta ki kin thei bat shinrang. Usab Divisional Officer ka Patharkhmah Civil Subdivision ula pin pau ba kini ka jing thumu ka long ban Rakhe ya kini ka jing Rakhe National Voters Day bat ka jing thumu ba kongsan jong kini ka long ban ai jing pin tip shaki pat ba bekin sol tho shai ha ka ba ya day bat ka hok jong ki.